ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong Namar ka jinglip boarding ka bajujia kha hagathan umroi umyam khlem da don yiki nogi daw ki babiang ka senjuk kirang ba snong umroi umyam area haka henreu tere kubna risau arajar arpway kala penrem jor ka office trai kam jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited halor ka jingbam shimkhia ban penbiang ka jingshalan boarding ka bathikna shakani ka than haba keren mat kilat pathai khubor na kaliang jong ki nongelam ka sunjuk kirang ba snong umroi umyam ki bakin thom dia chairman uba sen thaba baru secretary uba PB Siliang kila penpau baki pajba nong song snong jong ka ne ka than kila yakendo jing hado kata tang namar ka jingbam la jong ka MEECL ban penbiang ye ka boarding ka bathikna ka bala penthod ru ye ki kam ki jam jong ki pajba bat kham tam ye ki khna school ki badan kam ban le ye ki online class man la kasngi kini ka jinglitin ka bakha ka bala pen bitaru ya kini snong khamtam kini ki sngi ki ba lalek no ba kalat ka bala pentut sa pala ila kaliang ka jongi kum ki noilam jong sejuk jong ka nyam area ila yang tuhu ya CEO jong ka MEP umyam ila ya ai jingmut ini ya tai ya thir jingmut aku bete bat ka jinglong jingman jong kane ka lat ka bete hapo kane ka umroi umyam area ke jungi aku bete bat ka ni kane connection ka bala dep mo kane ka connection ka ba manswa ka bangio langban ka nangte na po damsat kalong ka lat kam don ka jingthut Rengi lalek hapo office mba ke senjuk kat kirang bachnong banyak kedu yo CEO rangkat ki officer ke jong jong ka CEO la khot chakami ki jong ur kat bangi le thir ni tai sani ba yong to ngin ya kani ka jingtho ka ba la ai na ka liang jong pi ka senjuk ngin sanang ya perkhat bat ngin ya perkhat ba umnon ngin thau ka la ti ban penyo biang ya kani ka connection ka ba na ka liang jong kini ki ar so connection la hapo ko mo yang area ngin ile ban penyo biang siapo kenika ban connection siapo damsai di hatu bede bat ka kenika jing ya kendo ka jengi nakaliang ujung CEO ola menjuri ya kata tenrei hadu kat ni keni singi kampoi nasional kalong kesak man tanga ka jia kren hapo kami bat kantama ha singi ba kena school kiba don haka jing ke jing jenjar ke belong bagi ki le online kelas da ka ba kini ki kena ka balit mo nado ki balik college ye ke ji thut jong ka lai ka bala pendulong ya ki kena khamtam ya ki ba business mo kiba don ya ka karkhana welding lale ki polisher kinu ki ba pendulong na ka lai ka kita sa papalat ina kaliang jungi ka sejuk ismoban penpau kene kepor ka Batisi bahkan penpau perthei ba kani ka je klen ka jengi ki sakut betang ha ka jingtho pat kampoi sino tingis ngo malong ba na kalian ka jengi ni penpau kene kepor ba na kalian ka jengi ni kwa shu ba kani ka connection ka bangi connection nang tai na po balong substation ba kana ka jing thut ka ba sapala tingi kwa ba dokum no hapo jong ni at ko tulik sinong ni kwa ba ngin yo biang connection nang tena po dam sat nang ba kanam thut ka ba ya de ba ini ki khamjan mo ka sinong ka ne ka dong ka than ka jangi ka ni ka area ka jangi ka nang khamjan ba ka dam sat nang la ya ka ban punya lang ba ni hang te nang ba ka ni ka jing thut jong ka la ka dong ta ya ki ba pun balang ye ka ba ar pan ni se ba pau aga ni ka por but nakaliang jongi ka senjuk ni haka hajo ka sngi ni ya jimut nakaliang jong CEO ba ni ajimut ro ba to ni trelang ban ni ki long yalam jong ka senjuk rengkat berkirang ba snong ber aso klik snong ban clear ro ki line nadu ki ding ki sit ki ba wit haka ba lek ni ki line ki ba he ki line ki barit ki ba rong si snong ki ba rong si ki line he ban cha substation bolembong ngila de ai jing mo jakta tong ni trilang bangi ai da ki cho yang ngan ngin nakal yang jangi ka sejuk ngin pha sikirang ba chnong bangin
ya lang bat ka office ke jong pin rai hadu mata kam position sino kani kani ka bala put hadu kata dia nak kalian jong ikum nak kalian jong ai Sharman iskitri ngisno dai bah kani ka por ngisno ban ai bah ya kani ka deadline milenya ka bangingi haban ai por ya kani ka office jong MECL jong ka jam site ban kum na hapo jaga tayo lada kamla ngikum kirang bat shlong kinong yalam jo kasenjuk ngimban se ban lech office lada idon kam ngila ban khang talaru wajah office namar ya ka bil jong kinong song snong ban ya kren omlong shu namar ba kat ka bapoy ka bil ka jong ki ngihat ban ai ban ngihat ban su rai ka jikta ba ka jikut ka lai pat kim la shu ban kimla ban penbiang ya ka lai kali ka lafta coba plat nap bagi nok snong ki jong ni ngandon hangli ban penpau ya jong sobita hadin pada kalian jong ki nong song snong jong ada gedong katan bijungi kilabu ka komplain saka sunjuk nakapor ka don ke jingtut haka bide bat kanika boarding elektrik ka gedong katan bijungi haka ba ngi balabun ka lat ka balit bane ka bame rangi ong ka por mensni rangi ong ka por men meru nimi isu ba kata ka boarding kan wan tikani kala kata sama palat ia kia jingtrikam nabi kena school ki beterekam bisnes ka baki penerkam nakalai te kani ka labu ru ka jing artatin ya ka sunjuk ba imat nakaliang jong ka MECCL ya kani kalai haka jaka bakan ai sigi ba I kumpa kala penerkam bakala da ka ba imat ka ai ka jing supply syaki factory haka baka divert no ya kani ka line ka baki ai sigi ba bat ka ai no sigi factory na ka bentaban kamai spa ti kani ka jingle ka jong ka MECCL ka bu ka jing artatin yengi pa ba la rakam lo kata ka por la rakam lo kata ka dur ka ba ngi ba kan jinnam dalong ha kani kerkom ti ka cukup por ngi ba kumbolong menta bangin keno ya ka jing bomdon ka po damru ngimla sun sekolah ni ngimla kumbolong menta ngi ba ka dam kala silai ngilyo ru ka jing perpana na ka office jong ka DIPR nong po bala maham iki nong sung bakim nom lek chapo wa umyam ba ka ko por kila aban pelat no kadam ti kani iba ku bolong mata ka hapo kadam ka bit ka biang tidak kalian jongi ka senjuk ni snow jam daw bat ni snow rem sikat dei ban ong ba kani kadam ka don hapo Riboy district kat ba mengi kinong Riboy ngiduk lat kha hamal ka segi hamal ki por ti hakani ka por na kalian jong ka senjuk ngila simru ikarai kumala kren dei chairman mene pa lada nakaliang jong ka MECCL kamla ban penbiang ya kani ke jingtut jong ka boarding hapo artayo nakaliang jongi ke senjuk in sim ya karai ngin yalami ke paiba rengkat ba kinong ilam sinong ban khang tala sundan ya ka office terekam ka badan po MCCL namar kam don jingmut ya ki tuki officer ya ki staff pakin tre hangte po office namar kisong hangtu nakabata kam pakin leayu bagidan po office ki di ban pet ya ka jingbiang jong kanika ding elektrik ka kanika dong ka tan ka jungi